ki don ki seng ki ba le haswa jong ka election drengi le hadien jong ka election jong ka ki HDC ke but slam haswa jong ka election sa assembly nakata kadaw pimla ban keno bangi dan keno ka political motive ka peningkong ka baar ni klamlet thli taman chupani ka dur ka jongi ni let ringkat bat kene ka song tingka ka baar koi kror ka baswa bangin pentrikam ya ka ni kwa bani I dalah ka jong ka khmat ki ai ki jing don kam ki ba khmat du jong ka yudu ladang isu ai ba to sim kane ar koi kror klam da tep ka ai ka banwan shwa ka ai ka don kam du ban pendap tip ka long ka jing ai ka ba matla namar ba ngi kwa ban pentikna ba man ka si tingka jong kane ka ar koi kror kare ka ban pedlut hakur kom ka ban yarap ban kentiu ya ka yudu ban ye ki nong khai ba ki nong wan yo na kata ka graw ngi la pedlut por kumbar lai kenta ban lap dalde ya ki ai gi jing don kam ki ba khmat du jong kane ka yo